Uba ardan besayo moj ula ang balada dan manu balaban pensisya ya kanu ka kam ka balong persya ya kejat benrio onam mi percaya show bat kren bau ye ya kejat benrio. Uba ardan ula ang ya kane haba kren skilat pathai kubor haslong press club menta kasi khatri tarik urempang arjat atpuai ban pensya ka jingkno ka HYC Soyong Circle bahak por balong CEM bu ka KHADC kala ajing bet ya ki barjala pantang jat khasi. Ula ang balada don kum kane lesi kadai tang ka jing bakla ya kaban nakal yang jung syam la tep ai ula pen paru ka jing susi baki noi lam ka HYC Soyong Circle kila kan tho wat padar singiru uba am dai ba ulang tau noi lam nyam re udai ru ba iya jak jat ben riu bot botip bhaya ka riti ka dustor joka jat ben riu haga ju por uba ardan basayo man ula ai por shita yo ka HYC Soyong Circle bakin pensyai halor ka ni ka jing tang jat ba dai ma u kumu CM ubal sha ban le tengah syukwa khana bagi pada jogari kentin ba ita irang ba silbunus ngi lingdo iba kini ki khana ki pen pau iba sheme ko pen ta ban tangjat ide mamangi ka jet bre bor ko ni tip i kum i father si ma e father ni ude wei naki nongelam niam ki ba pau hagani gri ban prege jet bre ko ji imdei tang unongelam niam hendrai ideiru uba i ya ka jet bre ba dema i ibla krensha ka jet bre hakmat ka niam hadi tengah kerani sengutu aduk kanu ka jigi jet bre jong ni urang ba nongelam ji ubre ru nongelam niam uderu ubre ubatte pai ke riti ke dustur jong ka jet bre khasi ngai ledi nganam nut ban kam try le ni ban ko banga khamtit manga bani i tenamar kata kadau ban sei ka kerteng ke i ban keno lese ngaso kalau ka bakala bat nakaleng ka jang ngam ngek bat ngam thrai ba mai kum uta ubriu rang ba ritumen uba i ya ka jet bre unong elam niam ba ubati bahai griti ki dusu inle ya kanu no kam ka belum persya ya ka jet bre khasi ke kata ka baning kok ya ka banga kwa ban pensai hakani kapor ka pemerintah ngaso tu ba kini ki khana kim tip ru wat tangi i ide we na ka raw kila ong irang ba silbunus manu bentit larangi si ong irang ba silbunus ka jet bre bor ko ki tip i kum i farasi mo bor manu bentit ya farasi pile sekendom hasor borok kitip rut bagi tip rut yu sinyang benhei bo ni rong ba ulano nam ta ka jet bre ko jini bat ngasmo kalong ka bamde yangi bangin shu ong ka ya karnyot yung faras ni ban shipin kaptang irang ba silvanus singilindo lese ka ba ka bla banong ka kerteng ka bangim bun kinum sutu kinum tip ringi subat libat itu ngangam dai u catholic Nrei ngakot i pararsi ni marga burom yu kum nongelam nga burom yu kum u riurang ba juga jet bru ba i jaga jet bru bat nga burom yu kum buri berti o shampang u khrau prakha den mar kata ngasong ni de ban ai ya kata ka burom ka ba borok ni khot si kidei ban wan shakmat daga jing pinshisha kidei ban pinshisha ba de u ba arden u ba la le jubor penun kam bakla ya office ka ba usong kum chief executive ban ai jai khasi yaki pomde khasi taka taka de ke jing pensai ka banga kwa ban pensai ya ki pa ba khamtam ya ki parado ki parasna mo ki baling ba kani ka khubor don chibun ki bala pha ke message ki jungki ki bala kli kumno butu ka khubor kli inem don kam ban pensai hoi nga tip don chibun ki bam priang namar haba kila bot dien bahai ke jing tri kam ke jan nam taka jabir kinum nge bangani le ga bokum kata tenri le se kalau menurut jing bakal haga jing trikam haga nukur kom ki bakal ka council ya kata ngangan numla abangan shimi ki jing kli tenre ke e ka bangati kana kalong ba ka council hi ka discouncil ka klembu ya kata ka subject bantang jat bantang ya ki dakhar ki bamde khasi ban pan kala khasi kam lo ka besuk bat kam don kum kata ngamnget bandon menuru wat na ki staff juga discouncil ki banut balle kumta pi ka jing kran jigitu ki khana ka thobek mau khnam jungki thobe yang ale se nganum krani ki wei ki bami kerteng ka thobe ngana ma ki pun pau ki se ki kerteng junga u arden mela besaiman but ka jingkran ki ka tho ka pun pau ba ki don kata ka ki kno
balik si deha kapor jung ba aden ka jakani ka jing tangja ikit khar nakata karau le si ki pen I ki kren mo tinri ka ike bangadon banong hangi pi kamut tangbang ade u chief executive member jonga dis council ngan haban tiplut yaki jinge jonga council baro ka dis council kadon u chief executive member kadon ki executive member kiba in charge kiba pe ya kitnak ba per kapor kan batai bat ngan sakren ya ka baki kidon kamban le namar ladaki kila tho ban kno lakumba nga ngale jubor nga penun kam jubor ya kata ka kam kum UCM ban penung jai kasi jubor yenu da ka cintip ka jang ni ladang nga tip ban ngale jubor le si nyuma kidon ka haf ban pentho ni kalong shabana ke bangila ban tim bat kat kum ga jingtip ka jangaru ngam tharai ba kandon ka jing tangjat yagit khar ba kinok hasi